Khublei Sabaton ïa phi baroh. Ka jingpule, ka jingïathuhkhana mynsiem jong ngi mynta ka step ka wan na Uzbekistan. Ka subject jong kane ka jingïathuhkhana ka long sngew eh ban shah pynbaptis. Ka Violeta ka sngew ka bym pat kloi ban shah pynbaptis. Haba u nongïalap u la kyntu ïa ki nongwan sha ka jingïaseng ïalap ba kin wan shakhmat ha ka jingaiti ïa la ka jingim baroh sha U Blei. Ka la sngew eh ban shah pynbaptis. Wat la ka la leit ryngkat bad ka kmie man la ka sngi Sabaton bad ka la pyndep ïa ka Bible study. Hadien katto katne bnai, u president jong ka Siokski Adventist University, kaba long ka seminary jong ka balang ha Russia, u la pynlong ïa ka jingïaseng ïalap ha Tashkent, kaba u kyntu ïa ki briew ba kin aiti ïa la ka mynsiem jong U Blei da kaba shah pynbaptis. Ka kmie jong ka ka la long kaba nyngkong eh ban leit shakhmat. Ka Violeta pat ka la ong ha la ka mynsiem, em, ngan ym lah ban shah pynbaptis ha kane ka por. Ha ka miet kaba bud, haba u nongïalap u la kyntu biang ïa ki nongwan ban aiti ïa la ka mynsiem jong U Blei, ka Violeta ka la kynmaw ba kawei ka paralok na balang da ka jingpynshlur barabor ïa ka ban shah pynbaptis noh, ka la ong teng ha ka, lada phi la pyndep ïa ka Bible study, phi lah ban shah pynbaptis noh. Hynrei kam shym la sngewdei ban shah pynbaptis. Ka sngew ba kam pat tip bha ïa ka Bible bad ka la kyrngah khlieh naba la ïohi kumba u nongïalap u peit beit sha ka haba u pynlong ïa ka jingkyntu jong u. Ha ka miet ba khatduh jong ka jingïaseng ïalap, u la kyntu khatduh ïa ki bym pat aiti. Nangta pat u la khot ïa kiba la aiti ban wan shakhmat. Ka kmie bad kumba 12 ngut ki la leit shakhmat. Hadien ka jingpdiang ïa ki, u la kyntu biang, dei ban don sa kawei sa iwei iba kwah ban wan shakhmat. U la kyntu bunsien haduh ba ka Violeta ka la sngew kumba u khot beit tang ïa ka hi. Hato nga dei ban leit shakhmat? Ka la kylli i briew. Kyndit khlem da thmu ka la ïeng joit bad ka la leit shakhmat. Katba ka dang ïaid u nongïalap, hooid, ine i dei i briew iba nga la ap naduh mynne. Katba ka dang ïaid ka la kyndit ban ïohi ïa u briew ba 60 snem u bud nadien jong ka, u long uba la pyndep ïa ka Bible study ryngkat bad ka. Haba ki la ïeng ha khmat u la pasiaw, nga la sngewtieng ban wan shakhmat, hynrei haba nga la ïohi ïa phi ba phi ïeng ban leit shakhmat, nga la sngew shngaiñ ban wan lang. Haduh kine ki sngi ka dap da ka jingkmen ba ka jingrwai jong ka ban shah pynbaptis noh ka la pynshlur ïa ki briew kumba uba la 60 snem ban shah pynbaptis lang bad ka. Mynta ka dap da ka jingkmen ba ka la shah pynbaptis. Ka ong ba ka sngewthuh ba kam don daw ban buhteng ïa ka ban shah pynbaptis. Kam shym la donkam ban tip na dong sha dong ïa ka Baibl. Ka la shu donkam ban rai ban aiti ïa la ka mynsiem baroh sha U Jisu bad ban ngeit lut ha u kum ka nuksa ba ka lah ban ïoh haba u nongap byndi u la kylli na u Paul bad u Silas ïa kaei u la donkam ban leh ban ïoh jingpynim. Te kite ki la ïathuh, to men ngeit ha U Jisu ba U Trai bad yn sa pynim ïa me bad ha ka ïing jong me. Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 16 dkhot 31. To katto katne mynta na ka jingkynshew ba 13 Sabaton ha kane ka quarter kan ïarap ban tei ïa ka ïing skul Seventh Day Adventist ba nyngkong eh ha Tashkent. Khublei shibun ba phi la thmu ban theh shibun sha ka jingkynshew bad pdiang ha ka 23 tarik bnai Jylliew mynta u snem.